Dian bakaseng HYC mau that Russian Circle kala aipor laisngi u kontraktor uba pentre ka guest house sama panlor banweng no eki barjela banwan ra no de kinong tre ki bade ki khasi hakate ka jaka nakaliang u kontraktor shemla sngap bat kaseng hne kasngi kala lek banjur biang hakasen ka baar badala baute kontraktor klem sngap ya ka jing betha kumta kaseng kala phai no eki te ki barjela hakaba kim paddan wat eki police verification knang ba kanong kajing snai uti kontraktor uba pentre ketika guest house hamau panlor ba unon ra no de kinong tre khasi kumban shupen kan mau ba kaseng hakini kitayo baladab kalalet banjurep ya ketika jaka balala ba kidan tang kinong tre ki bade ki barjela ki ba pentre ki kam ki bawat u khasiru udang la ban pentre hendrei shamla lap wat we u khasiru uba tre ha ketika jaka kumta kaseng kala kentui kontraktor banwan ra no da kinong tre khasi hakaba kaladab ban aipor laisni Halo, asal baat कर लीजिए. Ngi nakaliang jongka HYC Russian Circle ngilawan jurep macam tayo hangne ha bo maklur ba kidon kidikar ke bawan tre hangne ndai ngisiam ngi ong ki ba kimdai bawan tre ne bakin mi no andai nakaliang jong kontraktor joki uklam pansabi ya kan ba kajing dawa jungi ka seng kemut ngikwa ba un bujlino de kinoktre dangi dagi khasi enroi uklam pas kami ya kene enroi mentaksi nglawan banjure biang ning ngilap bagi dang don ya kita kikam bagi tre ro omde ka kam ka ba imong ya kita ka ba ngi khasi ngamla andai ngi khasi ro ngidang la ban tre ka to kam enroi ka ba kum ngi ka seng kamut ni sngo bajing ngi don ka jing sokia ba nomara dek tegi dikar bagi tre ne rei tegi dikar ru ngimla ban sutu ngimla ban tip ki wana kimina ka police verification ru ikam don ta da ngi ong badangi ki khasi ro tre kam ngidang la ngida ngila pha ka message tu kontraktor jo ki ru ba un pha ban un weng no kini kinong tre ne da tre dangi ki khasi ru ngidang la un weng no bat uklam pas sabe ya kata rei hamanta kasi nglawan biang ban jure bakine ki dikar gidang don ngila ketu ngila ong gini dikar bagi ban mi no mata kasi si sundon